Midwaina vinda dame paya marbania burn haperdenke jingshito. Varlaispa laipupra. One baru go and man go para. One yaro jing his name batching pa. Kajing it cleansing sang cleansing good. Jong
ko para tongin sango ya jisu nagabinda kanega step nginang vanra how jisu ikijing tumu jongi barro don giba pang giba shitam giba tiaha ki hospital giba karpad banduai don kibri batalat giba jingai na jisu giba la sakama banginang IT yaki barro how jisu kumjuru yaki kina school barro giba pin krai nagabinda ki exam final bakin dupla ban lebha ha kerteng upa baru khon baru mensi em Bakhuid Amen. ka jinga e jongo Trai jongo Jesus Christ bat ka jingi jongo play lem bat ka jinga silak jongo mensi em Bakhuid kindon rengkha bat pi barra Rengka bat hiro. tongin sangesh por ben kuslai halaga donur ka mensi em jongi halar bar ki pop ki sang jongi kamta me kadbangi dang yesno na ka jing pule kamtam na Hebrew ujisu lempa ka jing kinia ka bamarwe bat sisin ulap map igi pop jongi ula rung habene na gabinda jongi bat ben karpat hakamat ublay upa na gabinda ki pop jongi kadbangi shimenda hakane ka mas Bakhuid kaju kata ka bohor jong ka jing kinia jongu Chris bat ka jing pin biang jongu jisu kaman hiar halo jongi tonginang IT pura yalade ki jing talar jongi kamet kapar jongi kamet CM jongi ki jimur jimpar kha jongi bat baro kabinda kabapalang yangi ben pintalar ai bau jisu unang kindi buram yangi da ka ju kata ka jing kinia shisin shijingim kaba ulap penlong na kabinda jongi jisu be id map igi pop bat site good yangi nga phalam ha ublay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khan daki ti daki kam daki jingle klet daki jingle phalat jonga daki jingle phalat jonga daki jingle phalat bakraw e jonga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayai sa kate soti ya ki angel bat kiri khoi badia pi ko himen ko para banduai na gabinda jonga how Trai ublay jongi ublay badon bor bar unisne yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Trai ken rat ko blay yangi. Trai ken rat ko blay yangi. Cristo magko Cristo ram ko no penim jongi penim yangi. Trai ken rat ko blay yangi. Trai ken rat ko blay yangi. Cristo magko Cristo ram ko no penim jongi penim yangi. Urong ublay shadro bataken daw jinsu agi ben riu maro badon gamon mama iya ya roya me dinamban ngimane iyay pendon burong manis nguyame Trai ko bless him man ko padon borbalo ko kun marwe upat ko trayo Jesu Christ ko kun lang broduble bakit ki poperte top nyang kajing kerpan tos ngau sen heyangi
lai long play Jing ya long ka way Adu men sim Bakhuid Akaburong To ngin nia duwai ni duwai nagapinda bahar ke jing du mushime shime jangi banginang kam jan bar jisu banginang kam rio berle ha ke jingim jangi inang kam kuid ha ke jingim jangi bangi duwai ru nagapinda bahar ke jing dumu jaga perthai kam dame nagapinda ke jing suk ni duwai nagapinda ke jing kala ka bamur jangi nompap ni duwai ru nagapinda bahar ke kina school ke bapin kharai nagapinda ke exam final Koblei badan board baro bad bayi sune. To snow sune ban background yakata baro kapapin men sao iangi. Krampa haba don jingvit haga men siem bad kamet. Ngilla banward daga donut kabalait luit yakie kie ke bade ki jame. Dau Trai jangyu Jesu Kristu kun jame. Uba im bad sensha renkat bad me. Haga jingelang kawe jangamen siem Bakhuid. Uble junom la junom. Amen. Kajing pule nakakita banikong kisim. Hakito kisngi, u Elijah noya tulupa, ula yeng bad ula lechas, sarephat. Bad haba ula poya ka kerdob jongka shnong, hakmi, la donang ta ka we ka riukin te, ka bak harding yap. Te ula kod ya ka bad ula ong. Sngob hase, wan ra hanga, kindiat ka haka kuri, bangan yodi. Kadba kadang lej ban shim ya ka, ula khot biangnya ka bad ula ong hawan ra de kindiat ukpu haka kti jong pi te kala jubab kumba utrai ublei jong pi u im ngam shem shet don tang shi kham upu reu ha ukhiu bad kindiat ka umpniang haka jendiang rit bad menta nga kharding yap iwe ar bangan le shet na kabanta yala de bad ya ukhun jonga bangin dubya bam bat nang tangin sayap. Te u Elijah ula ong haka, wat shepting kilej badle kumba pila ong. Tang ba shet ningkong nakabanta jonga, uwe ukpu barit na uta upurew bat sawan ra shanga. Hadin kata, sa shet nakabanta yalade, bat nakabanta ukun jong pi. Na ba utrai ublei ki Israel u ong kumne. Uki upurew un thali, bat kajendiang unpnyang kan suda. Hadu kasngi ba utrai, unsa pas lab halor ka khendeu. Kumta kalalej bat kalale kumbau laptha u Elijah. Kumta maka bat mau, bat kibahaying jongka, kilayo bambun bun sngi. Ukhiu pureu shem thali, kajendiang unpnyang kam shem suda. Katkum kaktin utrai, yakba ulakren da u Elijah. Kaktin jong utrai. Ni songo yao lei. Samchi spa sapun riu nomor paspa dripun riu. Paspa dripun riu. Irai ki dekat san ada sipau. Rayu Trai men sim jonga Raya roba roshirta Kam suku bril bayo yarab duble jong ujarko Umbaga jingker men jong utrai uble Ki ay baro badong na pojong ki
kakula dudaki blaban be. Uday utrai ba ajin bang yaki batnga. Uday utrai uba pelagi basha serpendi. Uba pen pen magla pen yang kibla pende. Rayu trai men sim jonga. Raya roba roshirta. Unongin panyaki mender kun swet batriu kente. Uyaki bahog isi yaki bama. Utrai kendra dunya isin syar junam klamku. Koblesi yon namingin Russia bonjuku. Rayu trai men sim jonga. Raya roba roshirta. Kajimpulen na kisiti syaki Hebrew. Ukris ularung syaka jaka kentang balathau daki briu. Kadur ruksa jongkata kabasisya. Henrei syah kabenenghi. Ban pau mentah kemat ublei na kabenta jongi. Lemne ularung ban terwa kenyaya lade bunsin. Kumbarung ulengdo orang ba syaka jaka kentang man kasnam. Lembat kasnam kabomdei kajong. Namar lada kalong kumta unjin daladei ban syayap bunsin nadu balathau ya kapertei. Henrei kumba kalong ulapau shisin na kabenta shijunom ha Bakhuid jong kijuk ban wengno ya kipop da kajingkinya jong ya lade. Bat kumba labu bakibriu kiniap tang shisin. Bat hadin kawan kajing bishar kumba kumtaru ukris. Enda laterwai kenya yau shisin bankit no ya kipop jong kibabun en pau haka shisin haka sin kabaar banweng no ya kapap. Henrei ban pelaj im ya kito kibakmi lenti hir yau. Kaktin jong Trai. Isungu yaule. Haleluya. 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 To yang skam haduk kajing yap ong utrai. Bakan ayah pi kepasniat jong kajing im. Haleluya. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kaburan hame kapswai. Uji su la ong haki paid ba. Ha kajingi kai jongu. Da khusial ba yegi start ain. Ki bakwa banyait kerleng hagi jain kup bajin sur. But banyo yegi jinku ble hagi jaka yo. But yegi jaka shong bakensai hagi sinakok. But ki jaka bakakomat hagi jinkawai. Ki ba bamdu yaki ying junki rikende. Ba ka baleb menle. Ki pelong ki jing duwai ki bajalan. Kinsa yo karai penrem kabakam jur. Taïew Jesu la shong mar persha ka jaka tep jinkan show. Badula peitu kumno upaid ba unno pisa haka jaka tep jinkan show. Bun ki barispa ki la no shibun. Nangta la wan kawe riken de kabaduk. Pat kala no ar damli
ki ba shondor shipisa. Te ulakot yala ki senran shalade badula ong haki shisha nga ong hapi. Bakane karikende kabaduk kalano kambun ban yakito baro ki balano haka jinkan show. Nemarba maki baro kilano naka jimpahu junki. Henry makapat naka jingduk junka kalano lut point. Baro kadba kadon e ban im. Ka gospel jong utrai. Kajing royal meko Chris. Ko hemen ko para Bakhuid hau Trai Jesus Christ. Ki jimpule mintakasngi ki hikai yangi halor ka binda kaba uble udon halor ka jingim jongi iwei pa iwei. Kalam jia eye ha ka jingim jongi kalam ka jingtip jong uble kalam ka jingyo i jong uble kalam ka bor jong uble. Lese don born sin ha ka jingim jongi ngis ngo talot, ngis ngo kordo, ngis ngo kotlat, ngis ngo si, ngis ngo jinjar. But ngi perkat ngimla ban light luit na kanega jinglong. Don born ki brio ki do jinkarmen hado kata-kata ki poi shabakut wat ban penyap yala deru habaki yakendo jinge babon chai. Lese larangi puson but ngi peit yaka jimpuli naka kitab iem ngilaban yo I kawe ke rikende kabalas ngo kot lad. Kalas ngo kot lad hadu kata-kata kala perkat lese ben penyap yalade. But kala plaru yaka jingtumo jangga hau Elijah. Namar ngimdon e Yesu ngilong ki bakardo palan ngimdon bam gedi bad ngis ngo kudlad. Kane kalonga jubab jang kane ka rikente. But kala perkat ngibam kat badon nangda sa pinyap. Tapin ngabha kindiap nangda sa pinkut no ka jingim. Lesi larangi puson kala rai lese hapo jangga hadin balade bam ya kane ngan pinyap ya ukun nangda ngaro ngan yap no. Lese kala perkat namarba kan kut ya upureu bad ka umpini yang kindiat hadin bad ngimyo Yesu te ngihaben iap dengan hakano kano ka doru hakamat kane ka rikande kadantang kawe kalat banyap kalayo I jingiap hakamat jangka don bon gibryo hagane ka jukka ba menda ki yo I hakamat jangki ka jingiap ki bas ngokot lad ki bala do jingkarmen ki bam don jingmutsu ban im haka perte namar haba ki pay saudong jangki tangi jingjin jar suda ki buryu kim shem jingmod haka jingem jangki habalong kumda ngile kumno kaktino bele kawanra hangi iya ka kubur jangga jingtengen haki buryu baro ki bas ngokot lad habang is ngokot lad habang is ngaw jinjar haka jingem jangki habang is ngausi habang is ngautolot ngidon kam ban pidiyang iya ka boro bele kadon ka lindi ka batimai nagabinda ki buryu baro ki bas ngokot lad haka jingem jangki namar bale kata ke lindi kaba pendengen kawanna ubele kadaw kalong ubele uyo I barabor ya ke jingjin jar jangi ubele uyo I barabor ya ke jinglong jangi badladang idon gamon banya trailang bad kalindi bawan na ubele ngin sa yai ha kata kalindi jangga jingjob
But kane ka rikende, kalalong kawain na padang rikende, balaray kot banya Trai lang badu balay. Henry don't born ki rikende, don't born ki longo me longo pa, don't born ki kun samla but kinna saudong jongi, bampat lap kane kalindi jongo balay. Kalat kalindi jongo balay, kawanra iya kajing tengen ha kajingim jongi. Kalat kalindi jongo balay, but kabor jongo balay, kawanra jingkamen, haki jakabam don jingkamen, haki buribam don jingkamen, haki buribam don jingsuk. Kane kalonga, jing Trai jongo balay haka jingim. Kane ka rikende, kalong kabala jop, halor ka jinge jongka. Shuaban yakundu u Elijah, kalarai ban penya pialade badukon. Nadu ka por kalapdiang ya u Elijah ha ka jingim jongka kala kala mar kompong. Ka jinglong jongka ying kala kala. Ka jingduk kala ailad siya ka jingrius pa. Ka jingduk jongka kalalong lese ya kalat kalindi baay lahat ya ubleban penklang ding kata kajingduk. Kajingduk jangka. Kala kalalong kalat kalindi jangka jingkorku. Ko himmen ko para haka jingim jangi vai pai veru don born kum kini kilat kalindi. Kilat barit kalindi barit. Ladangi tarwa ha ubale ya kita kilat kilindi ke barit uble un shim ya ka nangi bad un sa penkalang ding ya kata uble un penkrau ya kata uble un pen rius pa ya kata bad un pen pai hangi kadena marba ngim Trai ban aiti ha ujisu ki jinge ba bon jangi ni sakut haka jingduk ni sakut haka jingrit ni sakut haka jing sausi lada pelaban aiti yaki jing sausi jampi ha ujisu unshim yaka jing sausi nakakti jampi badun pen pai jingkaman yapi lada pisno jinjar lada pisno kutlad lada pisno kardu, lada pisno dok, aiti yakita ki jinglong jambi, sha ujiso, badun shim nakakti jambi, un makindiyat naka, bad un pin yapi, da ka jing paho, jang ka jingkar ko, bad ka jingka men. Henry, buon ke brio, kim snoto kaneka jimaya. Namarba kim snutu kane ka jingmaya kilajid ban im barolin shilinder ka jingim junki ha ka jingduk ha ka jing sausi ha ka jing jinjar PIT ya ka jimpang jumpi ha ujisu badun shim ya ka jimpang jumpi badun kurku ya ka jimpang jumpi un pin pai yapi ka jingko jinkia PIT ya ka me jumpi PIT ki jinge jampi. PIT ki yinga sem jampi how jisu. What num ongshu ngis no kurt lad. What num ongshu ngim don ladshu. Ngim don jinker menshu. Namar ngidon haka jingem jangi uta ubadon gabor banai jinker men yangi. Caught iya ushay. Kata kakan rikande, kadba kadang kar dingia, kalayakandu uyau Elijah, bad kalapediang yau Elijah, kalakot yau Elijah, kabamut kalakot yau balesha kajingim janga sashasin, kalapediang yau baleha kajingim janga, bad kalakongo banyat Trai lang badu bale. Kibayat Trai lang badu bale. Kinlong kikun kiba seiso shibun.
Ngiyakendo sa kaway pat karikente ha ka gospel. Minta kasngi ngidon ki jimpuson halor ki rikente. Halor ki buriyu bamdon ki jingyarap na kano ki talong. Kane ka rikente kalalong ka rikente kabaduk palat. Henry kamshim lating ya ka jingduk. Kamshim lating ya ka jingduk. Kamshim la kuslay ya la ka jingduk. Henry kala kemen ha ka jingduk. Kane kalang ka rikente kalas ngokumen palat ha ka jingduk jangka. But kala pindon kam ya ka jingduk jangka ban pindon burom ya uplay. You don't saudong jangiro born ki beriu kumne. Kiba lekkemen ha ka jingduk ban pindon burom ya uplay. Ko himmen ko para kat ka bangidon ha ka jingim jangi. War lada kalanga baritam. Ladangi pindon kam ya kita ki jingrit jangi. Ladangi pindon kam kita ki jingduk jangi. Ngi ladangi pindon kam kita ki jingda lord jangi. Ban pindon buram ublay unyoi. Kaya kabangidi ban bujing mod barabor. Omdon kabalay light na ka jimpe jong ublay. Jingyo jong ublay. Jingtip jong ublay. Ublay uyo ilut. Ublay uyo ya ka jingkwa jangi. Ublay yo ya ka jinglong jangi. Ublay yo ya ka jing sausi jangi. Ublay yo ya ka jingrit ka jingduk jangi. But ladangi pindon kam ya kita ki jinglong jangi. Ban pindon burom ya ublay. Kindi burom ya ublay. Ha ka jingduk jangi. Ha ka jingrit jangi. Ha ka jimpang jangi. Ha ka jing sausi jangi. Nginduk lap ayu pat. Nginduk snow komen. Kane ka rikende. Kabala wan ban ken show. Tap ya ka jing ken show. Kam shimla poi perkap. Haba kala rai ban terwa lut nadong shadong kabakadon. Ha ubalay. Ba ubalay un sayo iya ka. Kam shim kwa. Da ka jing shisha. Ba mano ban yo iya ka. Kata ka jing tarwa baricho ka. Lese kalawan sop. Lese kalaburi alade. Ya kita kipisa baricho ka. Henry, kam shimlas ngoto. Don gabor, ba yo iya ka barabor. Don gabor, ba yo ilod iya ka jinglong jangka. But haba kata gabor kala yo ya ka ba kamod banle, ya ka ba kala terwa, uble ula shimdino, ya ka jing terwa jangka. Uble ula shimdino, ya ka jingduk jangka badula kendi buram. Palad ya ki ba baro ki rispa ki la terwa hakata ka jaka kenshow. Kala kalalong ka ba karaw hakamatu blay. Ngidon na padeng jangi bon ki briya ba kumne ngakin mau kala don kawe ka rikende ka ba shaiti yo pension manu banay. Tenteng, kasyait one ay hanga, nakata ka pension jangka, ka pension jangka hakata ka por kalong sans patengka. Tenteng, haba kadap da ka jingidu kris, kasyait one banbu hakati janga kata ka sans pa bat ka ong pindon kam nagabinda ka retreat center. Kabamot nakaba kalayo lut kalawan banay. Omde manu banay. Kalaban nong. Kalaban ngilaban nong. Kata ka jingay pension jangka. Kum ka jing terwa. Nagabinda ka retreat center. Kalong ka daka shinjang ka jingay lut jangka pura. Namar kayim daka taka pension. Sans pateng ka. Bun sin nga syait ong. Pimde banay. Kane kadlong nagabinda jompi. Ka ong lada pimpidiyang ngam hun satia.
Tingi gidon ki por ha ke jingim jongi ngi yo ki baduk ki kamsbun men siam ki kam dia ubale da ka baklat yalade ki aiti na dong shadong ha ubale. But kata ka jingaiti jong ki baduk ha ubale kasiso shibun na maru jisu unum ino ki baduk. Ngakin mau sa kawai pat ka por. Kawai pat ka longkami kataru ka deng rikende ngakarmen kadijur shisin bangalait kawai ka parish nagabinda ka retreat kalawan ay nga kapisa ka babun but kalaong father kani kalong kapisa ngalaken show man kasngi kindiat nagabinda banyarap ya ka center nadu ka por ka tip Siapang kane ka center kala don ka jingtrang lese umensiam Bakhuid la persadia ka bad kala ai na ka jingrit ngitip kadu kat no pilaban yo ladapi di ya ka jur man kas Henry kala don ka jingit ka bapalat haba kala rai banaiti ha ujisu yakie ke baro nagabinda ka burom ujisu lakindi burom But kum kini kinum kerdu namar wat ladaki ai da kaspa kababon ujisu dang pendap shushu kumba kaneka krikende sarapat habakala ai kindiap na kapurau banshat ningkong ya welija ublay ula pendap ujisu ula pendap umensem Bakhuid ula pendap but kam kuchu kaneka longa jimmandoy haba ngistang ban kindiu buram ya uberle na ka jingrit jogi ka jingdiang umpin yang kam lucu namar bale kala connect but ka baning omde shungi connect but ka perte henry kata ka jingkoloi jangka ban terwa yalade nagabinda ka jingshakri uberle kala pinde yaka but ka tolong baning omde shusha ka tolong perte ladangi connect bat kane ka tolong jang ka perte kan lutno henry ladangi don ka connection bat ka baning nginom kerdoshu ka kende ka rikende sarapat kala connect bat ka baning bat kaba kala connect bat ka baning kaya ka balajia ka umpiniang kalawan tuit minda bait na baning siya ka jingdiang jangka ka pureo kawan tuit na ka baning ko himmen ko para kaya ka bangide ben sautu ha ka jingim jangi ngide balong ke bayai connect bad ka baning baleng is ausi baleng is du jingkermen baleng is ngautolot namar ngi connect bad kane ka perte ladang ngi pinde ladang yade bat kaperte kanang ay shushu jingduk kaperte kan ay shushu ki jingsosi kaperte kan benrap shushu iya ki jingkit ki bakia kaperte kam don bor ban bengno iya ki jingduk kaperte kam don bor ban bengno ki jingsosi jongi henry ladangi connect bat ka beneng nginsa impahu pahai don bun ki beriu ki bakum ne ngakin mau sa kawai pat ka kende longkumi balawan terwa hanga hadu san hajar tengga but kala ong father kane ka pisa ngala ken show na ka ban kiar ban bam kwai Henry banai ye kala kiar na ka ban bam kwai na ka ta ka pisa balaken show kala terwano ya ublay ko himmen ko para hadu katno ujisun kerku ya kumkin iki jinglong jongi minda kasngi ka kubor kalong ujisu ukanak tibadngi nakata daw ha ka shiti jongo shekshaki kibrung yosngo ujisu la rong shisin shaka jaka kandang bad hangne ka jaka kandang tam kalong ka beneng ujisu ula raya ke jingke jangi ujisu ula raya ki pop jangi ujisu raya ki jingtalot jangi badula rong shisin
bad kata ke jingrung shisin jango kapalang yanga bad yapi banya de bad kabeneng bad minda haba ni koloi ban Trai lang badu Jesu bad yidiau Jesu kaya ka gadang jaha ke jingim jangi ni yalong kawe badu Chris a permanent connection. Kane kalong ke jimbantoi yangi ha ka jingim ladangi koloi ban Trai lang badu Jesu. Henry ladangi rai ban sakut hakie kie baro kabang ilaban yo nakane ka perte nginum la satya ban penhun ya Jesu. Nginum la satya ban penhun ya ka baneng. Henry ngide ban long ke bayade bat ka baneng ban penhun ya ka baneng. Om ka perte. Ko himen ko para minda kasni u Jesu u kot u ver yangi vai pai vai ballong ke bayai connect bat ka beneng rengkat badu Jesu lemba u Jesu lemba ke jingkloi mensiam jangi banai tilut yala de hau Jesu kanan ba u Jesu in kinti buram yangi kini ki ri kinte ki yang sharud bat peit yanga badiapi lese kidang pu samriki ha kabayo i ya ke jimbi jombon god kita ke long ki ri kende ke bala job hakama tu Jesuendre don bon ke brio balas ngau rem ha kane ke perte namar kim don jingya de e ye badu Jesu pangin duai ha kane ke yo krish Bakhuid bangin long ki kon ke bayai connect yai ya id ya Jesu yai terwa ha Jesu yai aiti lud hau Jesu kanan ba undup shimdi yaki jing talot ki jing tuna yaki jing duk bad un perlong yangi barispa haka beneng Jesu be id karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi hikai yangi kalindi jangka jingsuk lindi jangka jingit lindi jangka jingai tilud kanamba men perlong yangi barispa haka jingkloi men siam jangi bangin long ke bas bun men siam ban long ke ba connect bat ka beneng enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom, amen. ko himen ko parato ngin playa ka jingait ka jingi Lai spa ripue. Ngange juble upadon bon non tau kableng bat ka kendel ngange yukun marwe jongu utrai jongi Jesu Christ la punya udau Mensin la kana marite sorti la shale ben shasanarpna bala shayam namar jongi hasibala yulam mipla ta ukil shabne ushang hakagamo upa ulan ban bishar yangi ngange dawu mensim Bakhuid abalang Katolik Bakhuid hajing mapopaji mipa ada jingin kabam juku amen. ko himen ko para nginang yai tuai bangin dup yo ya ka jingya de bajan badu ble bat ka beneng
hakie baro bagi nangaiti gijing tumu baper ka jongi bakabor jisu nam pau ha ka jingang nur jongi. Nakabentau pa Bakhuid jongi, bishop jongi, kilingdo batikatekis. Bahaga jentre jongi, banalami ki briu shau blay, kit kam ik kerpang ki baduk, ngi kerpa dame ko Trai. Ni karpa dia me ko try. Nakabenta kane kerpre kistan jongi, baga jingi jongi ya ki baduk, na pedang jongi, kan long kalat, penpetin ki weipat ki bom long kristan shau kris, ngi kerpa dame ko Trai. Ni karpa dia me ko try. Nakabenta iwe pi iwe nangi, pengen kia nakajing kuar ha, balong uding penkiang, hakalti jongi shau blay. Ngi kerpa dame ko Trai. Ni karpa dia me ko try. Nakabenta kiriugan theya kane kaperthei, bo train pentingan yaki hakajing du no jongki yalaki tinga. Bal unyarap lem yaki ban pensan penrang ba lagi kun dagajing ye jau blay. Ngi kerpa dame ko Trai. Ni karpa dia me ko try. Nakabenta ki brio baro, badak bayarap lem yalaki men ki para hakajing don kam jongki. Kanyalam lenti yaki shau kris. Ngi kerpa dame ko Trai. Ni karpa dia me ko try. Able ko pa bas bun by isune. Is ngongu yame but ngi eat yame. Ba mes ngap isune yang iwe pa iwe. Yaki jingkar part barit jongi. Pin seiso yaki jingkar part jongi. Pin rispa yangi hakamen siam jongi. Bangin long ke bas bun men siam man ka kelit mat aga jingim jongi. Ni pani yakane dau Chris utrai jongim. Amen. Fly spot and fusa. Toya duai ko hemen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi. Kallong ka ba priang hon hau blay upa ba don bor ba ro. To Trai pedang kenya ne iti jongpi. Nakabenta kajing yawa ko ro makateng jong. Kajing mentoy yang pada palang ko jong baro kowe. To Facebook ngi karpat ko Trai ya ki jing tarwa kinia ki bangi la tarwa hangne. Kanamba ya ka bangi penmenda haga jingmaya yaga jingsha shitom jongu kunjame ngilaban pediang yaka daga jingri balai nadu donud da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. token tiu yala ki donud Ikan tiu kisha. tongin aingu ya utrai ublai jangim. Kasong hop bat kadei. Da shisha kalanga ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay ba don bor bat bam jikut lamba utrai jongi Jesus Christ namada ka jingka ya u ula pendimai ya ka jinglom brio barim badda ka jingsha shitom jongu ula pendamno ya ki pop jongi da ka jimmi pa jongu na ki bayam ula play ya ka lenti sha ka jingim bam jikut badda ka bau kiyo shame ko pa ula play wang ya ki kerdop ka baneng
Bad namar kata rengkat bad ka kinhon jang angel bad ki rikoi ngi ruai ya ka jing ruai ya ro ya me bad ngi pen bana kalem Sngi. Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid Trai, usim dan baru Lait-ïa, meneng bat bertegi arwailah, kajing ya roh Hosana syajrong tam. Kajing ya ro yutabawan anam badha kerteng utrai meneng bad bertegi arwailah kajing ya ro Hosana syajrong tam Ko himmen ko para tongin duwai kerpang naga benda ka jimpan slay jang men siam Bakhuid halo jangi baka miracle ka kampala jung Trai kan urlong ha ka jingim jangiru habangi dap da ka bor jang men siam Bakhuid paka jingduk ka jingjin ja jangi kan kala shaka jingkarku shaka bor jang Chris shaka bor jang blai shaka bor jang bane tonginang IT ki jingang no jangi babun pan roy ha ka jingim men siam ba Jisu namino ingi rikende Jisu namino ingi marwe henre un chimti yangi pan pen perlong yangi ki jingkarku yaki wairo dashisha melong Bakhuid ko Trai katamay jong ka jingkoid barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kum ga umjer halo jangi pakin kalalang yangi kamet bat kasnam jangu Trai jangi u Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badda ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u ong toshim batabam na ka nepi baro na marka ne ka long ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jampi haka ju ka rekomendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka halage sendran u ong to shimbat di na ka nepi baro na marka ne ka long ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naga benda jambi bad naga benda ki babun naga benda ka jimmap yiki pop taleya kane ban kan mau iangam kos na ang bakardor jango Chris tapen kuit yangi tapen kuit men siam hadim pen kuit pen kai pen kya yaki bapang gi bashitam pad yada yangi nau bamen naki kalam kajim maya jongka jinget Jasin mangibam yune upo Bani dina kane kakuri Ngipen bena kajing yap jong mirko Trai Dadadu menwan namar kata ngi ki bapin mendaya ka jingya bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hame go Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi raing waidem namar mela new yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakriya me
Da ka bas ngeverit ngi karpad yame. Bangi ke bayo binda hakamet bagas nam ukris ngilong ke bela penyetele kawai da umensi yang Bakhuid. Takan mau ka Trai ka balang jame ka bela priang hasatala ka parte. But the penjana ya ka haka jingin rengat badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvenu Bishop jangi but baru ke lingdo but kiriniam. Takan mau lemro ya ki himen ke para shinrang bat kinde. Ki bela yotia da ka bakurmen ya ka jimmi pat. But ya baru ke bela kalat no haka jingisne jame. Top diang ya ki shaka jingshai ka kamat jame. To isne yang I baru yang I karpad yame. Barengat bat ka Maria te sote Bakhuid ka kami jango balai. U Joseph Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid. But baru ki rikuid ke bela pensnga baya me pateng la pateng. Nilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikud. But bangin yo Robert pendon buram yame. Da ukun jame u Jesu Christ. Dahu lembadu badhavu kan long hameu blayupa badon bor haga jingelang kave jungemensi Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko hemmen ko para tong enaiti ke jingrit jongi ke jing talat jongi ke jingduna jongi ke jingang nuot jongi pau Jesu un shimti bad un pen kantang un pensle bangin dup yo ke jingya de bad ka beneng bandup long ki ba krau hakama tu Jesu ban le ki kamperla lemba ka sap ka pong jong men siam Bakhuid ban long ki kristan ki ba janai ki Bakhuid ko pa jongim wa ha beneng ka long ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka hima jome ka long ka mon jome ha kendo kum ba ha beneng to ay ang iminda ka jimbam jongi ka ba halagasmi patamap yang I kerangkang jongi kumbangi rung imap ikabeles niyo yangi padwatilam yangi siya ka jimpen shoy and ray taplait yangi nakamasniyo taplait yangi ngi karpat ko Trai na gijings niyo baro haka jings pun jame toy jings suk jings sign haka sngi jangi kanamba da ka jingarap ka jingis ne jame ngi light baro bo na ka pop ban ngi yo jingeda na ka jing jin jar baro khat bangi dang up kamelendi ya ka jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jong nong penim jangi o Jesu Christ Namar ke jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram chinam la chinam. ko Trai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pedigi pop jangi hendrya ka jinge janga balang jame but ha ka jings pon jame to ai hakai ka jingsu but ka jinget le khawe khatkum ga mon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsu ko Trai kandon barabo renka but pim Ringka bat dab da ka jingi do Kristo ngini aingu markalia Dukun lang bro duble mekit ki pop beje tu seu sene yangi dukun lang bro duble mekit ki pop beje tu seu sene hakumi ukun lambro jang bale hakumi bakit na ka pop jang parte sukito ka bala kor shaga jing kawai jang ukun lambrot Kokenrat ngamlong weswaso hokron rumah poka yeng sunga Reshong tak tie menusim sunga kan sakyai
kasih kadu namar jong me Ko Trai Jisu Ngis ngu ya me ngi roya me ngi mane ya me Nagabinda ka jingai spoon jame kamet bakas nam jame bangindup snow kedang bangindup yo bor bangindup long baras pa bat me Jisu karku kardo yang imenda baro hangi ke bela pediang ya me hagene ka communion Bakhuid hagene ka communion mensiam buon ge himmen ke para ki pediang ya me haga communion mensiam ai baga ta ka jing trang jangki marke jingi jangi nang seizo haga mensiam jangi haga met ka pa jangi kum ka rikende kibara aiti lot pura nagabinda ka buram jame yangi yarab yangi ru ban aiti lot yalade ba mendop kindi buram yagi bangindop penkalang ding hapo jangi da ka ju kata ka bor janga bane bangin long ki kon janga bane bangindop long ki kon badap da ka bor men siam Bakhuid pen koi pen khia ke ba phang ki ba shitang ki ba duai lang ban ni hakne ka por taye ke menda taye ka met ka part jangi taye ka met ka part ka bala talat ka ba dap da ki jim prong suda ki jim pang suda ki jing sosi suda ko Jisu bai dai bore ke menda ben koi de ke menda le kambala halo jangi Jisu menda hagne ke le man ai bor Jisu ai bor Jisu ai bor Jisu ai bor Jisu shimdi pura yangi ko Jisu ai ke jingi jamenang seizo halo jangi vai pai vai hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in near Dubai. Khabalap sa yang idakan ni jingai kabakantang ni ay ngu ya me ko Trai kadbang ikarpad artat yaga jingis ne jame ba da ka jing taise umen siam jame ka jinga e janga jing koi jing mud kan yaisa hakitu hakiba ka bor janga baneng khalarung da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka batpim ngu ya ka kle jambi karpad ya ka jing karku na Jisu Utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapim. Amen. Taka kamat jungu kanteng shine happy badun penny happy yaga jingis ne jungu. Amen. To un pait id yapi badun ai happy yaga jing suk jungu. Amen. Badga jingur ku jungu belai badun bor baro uppa. Badu kun badu mensiam Bakhuid kan hiar happy dengan sa badpi juno. Amen. Ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jungu Trai daga jingim ka jompi. Isungu yaw lay. Sanspa atho. Kam jong me kiba krabo Trai. Ban menta ban junom. Kam jong me Bakhuid Trai, badmenta bajunom, kamarian kapenda, kikambar jongme, dai baklur badkasni, kampela jongme, kam jongme Bakhuid Trai, badmenta Bajunom, kamjong me Bakhuid Trai, badmenta bajunom. Kaburam hawuk pa barukun mensim Bakhuid, barlalang ba mergong junta berbor junam la junam amen. Kun kita mjong Jisu, reis nei
Kut matlam jong ka Maria. Wine with the touch. Yang nyero itra Jesus Christ. No, not enough. Amen.